Kinong yalam gari boy district congress committee hakasni thodeng jong khandai terek unai tung kilayar syakarat nong tung hablok tu banti binya halo kajing balahap ban mat dekipai ba nong sung snong hakane kathan kaput khamtam hakabai de ba kajing turput jong sarkar asam hakaba kane ka committee kan sasim yakalat ban pinbor no ya sarkar jirla ban penbet mardori opur usam hagani kajing nai jong ka RBDCC syakate kathan right nong tung lalam khamat dau ba mineral bonds MLA ba president ka committee uba George Bilingdo MLA ba vice president uba Balaji Rani MDC uba Charles Marngar MDC nalor kiwei kinong iram ka committee lembaga ni kajing ilang ka committee kalai kendu ru ya kinong iram snong jong kate kathan kiba kenthop ya UCM karat nong tung upa Newell Sedap uba Blik Sotun president ka senjuk kirang ba snong ka border area kumju ya kirang ba snong kate kathan Don ka seng kadang nimdon ka pon nimdon ka kising lut sep baru kirang ba snong kir hakit hi tangan ya tu ipi lus na marchar khat ar la persang ka cingwan thombor ka balong ka bala kham chubor bala kani no ya ka skim ka bala ai dan ka sarkar ben khalaya lembaga ni ka SSE kadon ka way kayong school ko ba nga sana mga siya po sa buda kendit kensan kilawan kini kipulit na po asam kilawan ban ot no iki kupi paralut iki ni paya bat kimun tang ban try kini ki blok ki siman kila ot ko wat lurot na bon try kan kila kit ru ya ka siman kitir kita ki paya ki balade ot ru kila kit no sa salah tay po kim batalian po sa buda hadin katong ila pentip si kirong ba snong baro kilami kentay bat senrang bat ngamla bat klem daai ke burom ki berap yang i kidon lagi kenhun ki sang bahalang ru ki balawan ban yarap lem yang i ni pelong si khi ke ba tene ha ka to por ban ngiyo ban sei de ka bor kita ki bala tep satu sapo krom ila sei hadin katu lapan long ni ketuk sigi keren ke kerki hakapor cong DC dan itu lapan long ya ketuk sigi keren house name arah syarkat lai dengan pakala be ubanai mat haka arpulai tarik cong banai mat lai keren sapang keniga kacing tambor kiskim duan po mikalia boroar DC kilia penbai lang hang tai hapo supuna kisong kita meeting ngarang idon lang ta kaporto kacing penbet kalong ba ya kiskim baro ngimdei ban penuit ngin yarab lang ya kini kisnong ke baro hapo bodan mar kini kisnong ke barang sadin da kacing yakut turki ngambakla kaladon kacing san kacing soy kacing bora kala fat yana ong ba pek kane kemudan kane ke bala penti hakapor balong ya kala kumpong kata kajisa la kumpong jong kala untung tadi kejingsar kalau kumpong ke hetam kalau pelong hapok limang ya katakan jika aku balap ke lapan ya ke sponsor na pedip rumpi kata kepur ulah pentihi andai la karpen baji siu na UMDC jungi ba James Liang dia kata ba umsya banbu ia kata ke senggol jadi juga kata kalawan pada ketuka dorbar hall kabangi turai ya katur kawan kata ke jipendik andai nakaliang ke jungi pada ngile akatakor kom ke ba kasuka asam kom la buntip tinggal ala mendep ya ka haduk mentamne bar ke ba penlengo sisu hakapor barang don tu ali wan chat ke sabuda wan haying jonga tui ya kata ka jingtai hakiyeng jonga kadang sang yeng ong ba pet memis nakat kane ke yeng nga ka pisang don bali ma ampi ai kisaya na kum katar ka don ba pala Along ni si tau nonton sarkar along pan kumleno. Hadin kecing eta ke babnya bat kinong ilam kate katha nyong tung kinong ilam ka RBDCC kilayo jing tip haro kecing chat thombor jong kipai ba nong song snong ha ki bor ka asam ka ba kenthop na do kecing turput kecing thombor ya skim penrai bapen mang dak sarkar megelya habon tili kisnong ha ka ba nak liang gani ka committee shen kan sapkre da kecing tho dorkhas ya ka ba on sekren bat ki bor ka sarkar jela ban dawa penbet no ya kecing long jingman ha ka ba de bo put usam bat kijing jong kipai ba daga jingelam jong i president jong Kariboy District Congress Committee MLA Abdan Buram jong ina nongpo Pak Merobol SIM senran lang jong ki MDC jongi ba Charles ba Baljit buat ki perlok naka Kariboy District Congress Committee
ki perlok na ki BCC ki beper ila bani yo kini ki jisulok bat ki nong sensar snong ki nong sensar raj bat ki nong sensar hima ki ba pai bekhmi ya kini ki snong ki bahap hapo ke blok tu ke jongi kajing ya khun kajing jogi pai ba ki basa ha ka blok tu kila dei mentara jan kot san posnam bat kini kajing khun kidang edon na kasingi syaksingi haban yo development ban yo yaki la jing rap ko phero makam tam e ban kenti we yo kot jing ki pai ba jong ne ka dong ka thain ke ge bangi yo ka sur na kin ne ki nong sun char nong ki bi ki jong shani ka long ba ka man sem ki jong ki ka don bai ba ka jala me hele ka jong ki kwa bai ban don bat ngi ka riti ka dustur ka ktin ka thle ka rukom im ki jong ki ka dei bai bat ngi ba de halor ka ta ka nong rim ba ka ta ka ji te song utau so pet bangi te hapreng jongi kum kejala bat kini kinong song sini kadang ini ero kini kisngi baka ji khun hi kalom bai banwan ra kini siapo ka jela Meghalaya baka yai bai ka sensar khada bat ban yai bai ka long stong bat kam tam kalawe jong ki bai ba ki jongi sini jongi nginang la bat banang ben im ka sur jong jing dawa bagini ki snong ki jongi inum sai isra inum klet yaki bat bangkum ginong ilam jong Riboy District Congress Committee bat hakateng jong Congress Party Hibrok Kowe nginum ailat bakni kasur kan yapno na kan dono bat nginra hagi dorba jong District Council bagi dorba jong Assembly bat nor gitaru bagi nyai mi khmat borobor se District Administration bat se State Government na ka mentaki jing bat khamtam ru se Union Government ru na mentaki jing jong pai ba jong hini dong katai kedai ka hapo ka raj nong tung po ka hima khairim kawi neki benta ki bagi neki snong ki badan hang ne hapo bordar ke bekentup ya ki pratali ki snong ki baju kendu ya ki jing na ka por sa ka por ladangi phai chapang uput usam bode benya penbet apa deng ki atli ki jela Meghalaya ba ki jela Assam keladei ka mat ka bala slem ha ka bala donkam sisa ka jing ya penbet yau put usam kum gejing angnut jong ki ba jong jela ka jongi bat hagani kesngi nagaliang jong Riboy District Congress Committee niwan hagani ke jaka bani kendu ya ki rang ba snong ki bi ki jongi jong kini ki khat prat li ki snong kumju ru ya paim jong karaj nongtung kumju ru ya lungdo jong ki ma khairim ban snong thu khamba ya gijing ki ba kini ki snong ya kendu hagani ki than habangi phai habat bangi sem ya kini ki jing lengba kini jing keren mata kesngi lengba kinong yalam snong kila pensngo ya jing ki bagi la jui kendu na kapor sa kapor bat kumbala aban suthu haga jela ga jingi barok ko wi kani ki incident la ni gini ki jingja la dengin sim tang ha gini ki khat wi teli ki snem ki bala lejru ki don kumba sispa khat south li ki incident la ni ki jingja ki bala ja gini ki bordar ki jing haga jela barok ko wi bat Riboy District jongi gidi ko wi na ki benta ki babun ki snong ki ngat bahai kini ki kendrom kendram dei na takadau kum ka responsible political party na jing don lang ki MLA Badon Purom ba George ki arngut ki MDC ki jongi iba Balijit ba Charles bat ki wi ki nong yalam ki yo bani slok bani kendu ini dalam snong ban suthu ki jing ki jongki bani yo jing ai jing mut ki jongki mar bani suthu ba yau put usam la ban penbe tat endang ini yo ka jing trelang nadu kinong yalam snong kinong yalam raj ki hima District Council hapo ka jing yalam jong ka sarkar Meghalaya ka jongi de no takadaw ko ni kesngi ai khoble kini krang ba snong ki bala pun sngo ba ngi scam mengin ra ya kini ki jing ai jing mut ki jongki khnang mengin la ban ra ka suk asan hapo kani ka jaka bat ka agenda ka ba kongsan ka badan ha jing mut jong perkhat jong wi pi wi kin ong song snong hapo ka jela ka jongi ka long ba komno ban penbej no kloy yaw ne put usam na kaliang jong ka Riboy District Congress Committee ru ngi kentujur ya ka sarkar pagilong serious kani dig issue ko bang ilaju kentu na ka por sa ka por di long serious kani ka por banagaliang jongi irrespective of any political affiliation gi jongi ngi kloy bani trilang na mata banwara ya ga jing kasuk kasan bani yo put usam obo khoj obo suba khnang ba kinong song snong jongi kinla ban laj na gini ki jing sa pen sitom ba jing jinjar ki ba fer ki ba kentu hagine ki
ki area jong blok 2 po ka Riboi district ke jongi Dekai kan next step nak pergi nak kuliah ke Congress Committee. Bapi pinang ni semat pensim. pi kum ka responsible political party ka benta ga jongi kalong bangin kum bangila sedang madaga sengi bani kendu ki stakeholder baro nang ta ka benta ka bakrau ka bangidon bani kendu ki we di gitan kum siapo ki bahap po garaj marwet ki bahap po ki manung spung kum sia balakhawa sa khanapara nang tahang ni blok 2 kumju ha ka banang le sakmat nak liang jongi ro ngin sa yalum yalang bani perkhat ban sim gini views ban pensgo sa ka sarkar ngin sa tho da jing tho da memorandum ka sur jong gipat ba jong ka blok 2 ngin ra e gini ka sur ka jing kwa ka jong ki sa ka sarkar khanang ba da ka mi ka jing keren ha jing keren sala ban pensgo gini jing don kam bakan urlong Coba dia begini ki. ang jongi gini le kat bala ban yo ya ka appointment tandri ka ne ka song ha ka program ka schedule ka jong u la ka sarkar jela bat ka office ka jong u menteri kampo ing jong jela un island em bania kendu na kaliang jong ini le kat bala ban yo bania kendu markhmat ban pensgo ya kini gijing sngo na khando le na ground ya kini gijing jong pa ba khanang ba ki kin so tu gini le kat bala hi ban yo bania kendu MLA Badan Boram jong komroy intai MDC perlok MDC jong kanong po konsumsi bat barok ki nong tre jong ka parti ki bewan lang kini kesengi bat komjuru ai ko blai kerpang ya kinong sensar snong yu imrat jong karaj nong tung yu lungdo jong ka hima khairim bat ya baro ki bedan lang kini kesengi tena kaliang ko jong ko lokal MDC gede-gede ke jeng angnut ke balak selembah hakaba barabor ngajupan sngo MLA Badan Boram jongi ki bolong kumki man ki jongai kini ki isu na kaliang jong kiru ki lasngo lasngap ke don ke jeng angnut banwan andu man samsnam dan na gajeng long jong perthai kum ni ngimla ban le kum tabat ni sokuman bah kene ke sengi kene gajeng temu jongi ke urlong ban mada ke sengi don hang ni ban kaliang jonga pan pau gajeng sengu ke bakrau e ban kaliang ginang yalam jong gari Riboi district congress committee jongi ki don kene ke jingkit klik responsibility na ga menta uput usam na ga menta gajeng e inong songsnong ke be ke jongi hang ni hapo karaj nong tung ke jongi te ngaso kemandru ke wai ban yuthu ipi hang ni bana kaliang kinong sensar sunong gizongi kidon gijing stu jengmut bat kidon kawai kesur bat kata kesur ke bagi kidon kapan sokaman yangi kapan yo mersim yangi bangin nang ya syakmat saprang ban yele yakini gijing e banon ra ke song sok song san bat kham tamru kum bangitep bakadon gijing temu nak menta gijing penbaik yo put usam tingi kerman ban nang ni syakmat nginang la ban lei e bat nakaliang jonga kum lokal MDC an pau gijing songo bat nakaliang ke jonga hi ke stan jonga ka longba nang le syakmat do ngani don bat ki pai ba ki be ki jongi ke ai ke sur ka bami na ki pai ba kata ga di ke sur ka bangan ra syakmat na ka benta ni kam dengan sui tho lengkot ki chinge ke bangi kan do na kam tam he ki kandat senam ngam kwa su ban kerani ki senam ki bobon na do senam ka arhacar khat woi khat ar hadu mentah kami siam chinge long ko bi kan do ki chinge ka long ba ki ching thong bol na ka banta kini ki skim ki fer kum ki yang school ki basna ki bala ada ka sarkar Meghalaya ki lenti ki skin ki bangi oi skim na po blok ka MGNRCS ka tu to ka mut ba ka banta ka ba ka long ki ching pendik na ka liang chung ki forest wat ki pulit asami ka ba ya leber kini ka marep sensar ki we marep untuk ta mut ki sek krang pi sek krang habawan kinong kahiyu ban kid usun sar na nena po tan bordat te kidon ka kid hapo sebuda hang chatolong ha umru ban ka don ro hang tai hapo so po ti kishimi kan khachna ka balong la kachna ka kishim ro kolong palat pi hadu prahachar si pick up kishim to te kan kalong ka bala nang khnyat susu yo no rep bodon hapo kan ka bodar iri marbala ubathit umalik ubathit ya tuka yo tu umar itu umiap ka yap tiap kinong rep nomor ki kilo lepan no ya tuka dor chung kamar kam kini ke barok ke ba nga sudan war pil sngau hakne ko ka chingkermen ke ba nga don bon ong hakne ko pot ka chingkermen kam dei ba na ka benta ka chingwan chungki bang ngin yo ai ka chingkermen hakne sngi nga tanga don bon ong ba oi ke chingwan chu kaning su snga ni su kuman ni su yo man sim ha ki wan ban ai ki ching mot ki ching perkhat ki wan ban ai man sim te ban
ban yo pa hi ke ching chop ta ke ching trelang hi chung kinong susnong barang ngatma don modong tangkata la dami kinong susnong ni scam ka ching nge ban ni sngo snam khasi ta badon kini kinong yaram kinong khmat ke chung ke ba lawan ban ya kendo ban siap ban ni kinong ba snong barang kerman pang ni yo ka ching chop